kat nang mi ki sngi ki por ka jingbon ki nong tu kala nang kiu so tang hanong ba Shillong Henry wat se ki jaka nong kan nong ru kumju hakitayo ki banai baladap Shillong Mail ula yok priang bon ki video ki bala ringdor lingba ki CCTV camera yak jingrong nong tu hak yeng briu Henry ka jingdon kini ki ko ringdor kimpen salia than ya ki nong tu dan apeng kini ki pen iru ya ka jing Shah tu thok bat ki tiar kitar naki kali bat ki nong tu ru kini ki belek slor hado kata lalong kumba kim tieng ya ka an ru kini ki video ki don ru ki bala pha hi da ki trayeng ki bala Shah tu bat don ru ki bala syok priang naki ba pha pateng Henry bon naki hi haba kali laki ladap ujor ejahan ka jubab kalong kini ki bala pha ki video nalor ba kim Mudui ejahar ha ki pulet kim man ban kren ru ban pen pau Paidbah bat haba kali ka daw ka jubab ka ba ki ai kalong ba ki Shah pen sngo bakin bun kam bat ka an hakita ki badai ban pen trai kam ya ka an ka jingkli kami balada ki badai ban pen trai kam ya ka an ki ajing mod ki Paidbah bakin bun kam haba ujor ejahar te ka eshu ka jingmod ban pen yo ya ka hok jongki khamtam ha bala biang ki sakhi naki kor CCTV camera Shosho bon ki pen sngo baka kam tu ka jur ka dei na ka jingjlei ki ba pendon kam drugs ki ba sim da ka sen jam ban tu ban yo di drugs man pen hon ya ka jingbrai how new jingdi pen buat ba don ru ki ba pen sngo baka kerdu kam kerdu jam ka jur ba ka jingkwa pisa suk ka sarkar jala ha ka jingya dei ban te la kam yo drugs kala pen trai kam ya ka drug reduction elimination and action mission ka dream project ha ka jingpa uba Francis G Karshiyeng retired IPS kum mission director Haba Dien, Paidbah ki kishap, ka Shah plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, duna ki eki bataye kamet. Namar kata, haba thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, ped ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jing ki mar bam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya